Usamla yalam lentir ngan uba day na kasnong darang Ranikor Civil Subdivision uday way ni kasamla benengkong napo ka Southwest Castle District ban pas ya ka AFC C license bala penyai da ka All India Football Federation ka bala penlong nadu ka arbu pra tarik unaiwing arjar arpsan hadu ka kandai tarik undok pra arjar arpsan ha Minerva Football Academy Punjab. Uni usamla ubaju ia ka jingala kai football bat udon ka jing trang nadu dang khna ban kentiu ya ka jingala kai football ha ka than ula tracy tom bat pen urlong ya ka ni ka jing angnut jongu wadla udai ban ya chibun ka jinge khamtam ba uwan na ka long yeng longsem ka buduna ha ka yo ka kon habai kren bat usamla yalam rengat ula yathu bana pedeng ki khat nyongut ki bala yale ya ka ni ka exam ki pas ki long tang prangut na baro kari India bat ulay yaturu ba uday tang mau marway upas na kajala Meghalaya. Ini so komen kum ka Ranikor Civil Subdivision Sports Association kaba menta ngiyok ban ngi so komen aba uni coach jungi iba yalam rentir ngat budai ba lapendep dia ka C license coaching diploma course kaba lapendep ka exam kaba la ban dan hapon Minerva Football Academy Punjab nadu ka arpu pratrik jong November hadu kandai trik jong Desember jong November dap arjar pesan di deiru haju kopor deiru astan secretary jong ka astan general secretary jong ka Ranikor Civil Subdivision Sports Association but i deiru first C license holder napok ka Southwest Castle District ini kum ka association idap da kajing dokumen bada jupor ni ai kajing kublai kerku kerdok ya no samarang ba jungi bani kermen bada kajing don kajing kanang rak susu ya ke football nak apok ka civil subdivision bat kum ju ka district hi borok wei ngim don sibun ban ong i regi don tang di kantin kerku kerdok bat ba ni kajing kermen ba ne samarang ba unlak menyelaman tinti ya ka association bani had bat kum juru ya menta kumbau longru wei na ki community coach po jongka district po ka jingpriat jongka office DSO ini kermen ba ki kena bat ki samla ki jongi ki nang kiu na du ka standard jong jengla kai bat ki kermen ba kum ka district lan ka civil solution juga association jongi ka badang suyo ya ka affiliation ka professional affiliation na ka MFA ki kermen dang jing don jong i ngenang la ban ra ya ka football apo jongka jalahi baru kawai ba ka jala kan tip ba ki player ki jongi nang ni ba baru si kata ngim ju kami olat dari mentang ayo ka affiliation but hajing don coach jongi ba ayo ka C license coach rengkat ngidon ru ki arngut susu ki D license coach ka ba kin senang yarap susu ngidon ka jing ben langim lak mani don menta hakni ka por ba menta ndre ngi su tu ki ba ngidon sa arngut ki D license coach ikom ka association jika dokumen berdiri kata kajing kermen baka football kanom sakut tang kumbakalong mentah nginang lak ban kentiu kam syakrang ban kam syakli ya jela kah kajungi ngidon ru kajing temu ban ya thu ru ban bangidon kajing temu ong bangin kene ka kini ki benahi ngin sedang no ya ka di division prepare kentup ru ya ka women football champion di jangka apa ka association nak dan ki affiliated club si ba itu habis debat ki ngim pada fix ya katrik ngidang ya penbaik ki katokan ni kecilan kam ikimi dan ti bangin sa la ban nur no sedang no ya ka division hakini ki benai pemerintah tinga hakini ka juk opor pemerintah nasional ban ong balada ina ka benta ki sports club ki ba po jongka civil subdivision ma gila la da pidan kan untuk kaban kwa ban affiliate ni mana kalian jong ke MFA ru kwa penbaik bagi badan po civil subdivision kinom la ban isi mentah haki wi pat ki association debet apo jong kan association ke jongi ki lagi dan cintu ban affiliate la ban wan kendu iya nga lan yai Pak Saibor ibadai football secretary jong kan association jongi ki bangin sayuk ban penbaik ya ki cinon kam arok ki ba ilah penlek ki tangkat ta ko besibon nga keteng yalam nanti ngai nga lapendep ya kadilai sama sama jakat kendai ngibun kadinge mangiwan ka luyeng ke baduk teban puli yang kasih license hapos long imyo makaran tang arku sauti kisit teke bhangin yo nama ki license hapo Meghalaya jungi kilapoi kembali ki lais pa saus pangot tehadin pada dak jing kersan jeng di parlok
tengah layo ya kalat bangan lej ya kasi license hapo Punjab mina ba Punjab nadu ka Patrick nombo hadu khandai trik Disember tengah sukmen bah kini kepor ngapok di sukmen namar naki kanyongot ki bangia khud yak tika si license hang tai baro na po lalong all over India baro kawai tengah di tang marwai na po Meghalaya te hapreng ka jingyale ka jungi hang tai ni suthu mana do bostang hi nga lech hi angani khud yak tika si license bangan wan ra hi da ka jingjop yakni te nagi kanyong i pas tang prangut te klong ka ba sha ban nga kentu yakini ki samla ki badang don hi ka jingpu ban lech yak si license somha phidalej lej tingkat da philej namar kani ka kamdei ka basuk da philej ma philej sabar de ka eba ka tin ka thlej kadan ka jinge yangi te na kaliang ka jonga ngakit bok kiryang langi phi baro ki ba don ki ba lej menta te bat nga sukmen hi ya ka ausion bat ki porok pajor ki bala no hi ka jingrap yang nam takan ka jilik puli ka jonga kre kan soy te ngamdon ye ringa ka nga bu ha unong bu nong thau baun punyat bit kini baro bat ngadon ni ka jing thu ba na hadin sisnam tam ngan haban lek se ka bi license te ladang adon kalat hi ka chance ka de ban lek tamar ngi suthu ladangin sui na kum dengin pas kum dengin sui ka ngi bangin lek namar ka jabing du rastang ban ngilap nong rastang ban thi te ngakan bat nga kenturo ya ka sport bat phai kmat lang sengi ni kinong kondong namar ngidon ka jing thu bangin penkiu ya kini kadong ka thanjungi kini ka Ranikor Civil Sport Association hi barakawai te tangki dikit khubres shibun